khublei iaphi Baroh ngadei imarina kashnong tra jonga dei na laitera ban ngapyang sungu bahai iaphi Baroh shakanik channel jonga laitera roots kapor Krismas kalapoi ngajis ngutenat bahaban lait syang kapor Krismas piteb namar bangala ban yi yashibon ki Christmas decoration kumha ki surok haki jaka badan ki dukan ni hapok ki shopping mall bat habun ki weide ki jaka pat ba ngila ban yu i shibon ki ding Christmas tang ba unde pat ujrong ba pet si ka jing jong jong u kat syabangalen ngayo i ki ding Christmas ba itnat tenat nda ngayo i kumni em ngaru ngakwa bu ding Christmas lem tepi tang ba ngap tarai ngala ban decorate pen itnat kan ni kum uni hang ni pitip kini ki die dai bala syurep khnang na ka banta ka Christmas ngila ban syambon jat ki ding se batla die ki dor ba pher ki dor bas dang ki dei kumbalai haja san spa tengka uwe kinong die ki jusong ya kini ki ding Christmas ha kani ka rukom knang mansuk ra kinong thiet tepi ki thep hang niu khiu knang bon nung piar kisla nang ta kisong pat ha kani ka rukom knang ba kinong thiet kindup suk ban ra ha po ki kali jongki naklam thiet phi yau tu ding se namar bo ram palat ti nak ta kadao ngala shu decorate no yau ni ding se jonga ubang ngala thung hi ha ukhiu phi i lapan pur ki ha kini ki dieng bahe bat kadi kashnong ka bapenlut ya kini ki jing bulan ban pen internet ya kashnong la jong ha ka po Christmas anda pit kai ti ngathap ikum kiso namar ba ki perlun bat kiso ha ki dieng wat lada ka bneng ka kriat ru ngas ngutenat ban yat kai he ki surok an pet ya bi ya kini ki light ki bawa ha preng gini ki building kham tam lele indala dum bala miet bha kat baki brepat kibun kam kale shopping om tang harut surok bangila banyu i kini ki Christmas decoration ni Christmas light nrai hak mat yeng jong ki breu ru kidan ki para marjan ki babu ya ka simple decoration kum kani hang ne ka bakila banyu i kat ba kidan ki we pat ki para marjan kida pen decorate janai bahaya ka kmat yeng jong ki kum kani hang ne ngati ngasyam bakala bun palat phi kita ki decoration kat ba ki knarit pat kismu tenat bahaban yang pikai khamat kani ka yeng bat ki ju yang hislam ban pikai ki kena red ki jisngu tenat de ban pikai ya kini ki decoration bala bu ha khamat ki jinghang yet jong ki yeng ki brio wat lada kini ki statue ki red makna ki ipat kum ki brio basisha ngalengo phi kum no kinang ban skit imat la penyai da ki battery ngayala de wat lada ngalarang ba makna ngadang itenan bahaban pet ya kini ka decoration kabala shna penjanai bah kitab ikum ki basisha pet kum kini ki suri u Santa Claus ne u Father Christmas latan ya uda kani kasir ka bakhi ka bathap ikum ka badan jing im ngalaru ban yu i ya ka yeng ka samjong ka tingem bali ne kita ki polar bear kanepan ka de ka family penguin peke yang renti syriak taulan kinang ya bun kam karwai pat pen ki rendang deh oh pet iba nutcracker yang pen itnat ha kani ka for Christmas hang ni hakmat ka restaurant ngati ngaya be bodon tumani bajrong ba pi oh pi i hakmat ka restaurant ki decorate da ki present ru unepat ude decoration banga itnan bah
Kat bah kapo Krismas ladang ile irung hapo dukan. Ngati ngamlak lam da jau dut pi ban yo i kini ki coklat babon chat. Bala sop yaki ha ki jing sop ki ba itenan. Ngala sngut ngan pan ban pi. Na kata kada ngawan no hang ne dukan di sya. Pek hang ne lormi. Ngasyami iding Krismas iba iskuin bah. Menta bala wan rai kini ki jing bam. Ngamla apsyo pi. Ngan bam no yaw new cake, ubade cheesecake, palash nabat uso raspberry. Ngaling la ijaw dud syua ban bam ru. Ngambang palat pi yaw taw cheesecake. Bahagapon Krismas, endang ngalit rung haki dukan bahe. Ngajus ngutenat pa balik ngap yakin nang ruai paruai kecing ruai Krismas. Ani iba nang ruai ila khot yang iban syat. Ngalay ngam nang syat pi. Tang ba aling ini alit na kalit. Ba ila khot ba pli. Kini shulok kia muja bah kasyat. Bat kinang bah pi. Ali pi ya syat lang. Ite iba om tang pa inang ruai. Nra inang syat deh. Nantangan na irung no ahpo kanay kajaka. Baki beri kejuan ban penlot por siyang shisem akan niya kapor Krismas. Ate kata kerja karung ru ke pernai. Bun beriu bah pleng menta kesengi. Yo iya nga. Ngade ikong yor. Pe kecengi iet kita silok. Ikong yor ba iba yor. Hang ni udan urudolf. Nga itu namarbo udan kakmut ke basau hon. Hidang itu ya nga. Ngelas ngai pimenta. Ka Krismas basuk iaphi Baroh. Ngam tip balik kan nga tinggim ka isngusi. Wad lada kalayo ya kani ka present ka bahe baru. Tip balik mo. Imat kas ngukenjap himarway. Kat pakini pat ki Santa Claus. Kidang bun kam ka pula shiti. Jong ki kenarit. Ki bapan ya kijing ay sngubha. Ini pat i Santa Claus ila along ready. Bat insatit akan neka baje ban khot ya kisir bat ki elf ban lik sam present no. Hang ne pan ngila ban ye iba ki kena ki ruai jing ruai Krismas bat u Santa Claus hakmat kani ka yeng manie ka barit bah. Ki bri ki wan hakni ke jaka bat ki khun om tang ban pet ya ki decoration. Henry ban let syong ha kata ke syakaram ha. Ni kata ke giant wheel. Bet ke hebat ke jerong bah. Ngayala dia ti ngas ear pi ban let syong. Wala da ka internet bah ban pet nanti na jerong makana. Ki kena pati kim is ear ay ru em. Bat ki ya Lehkmen ha kani ke por Krismas. Piru saya Lehkmen bah mo ha kani ke por Krismas. Di tangkat tu shaphang ka Krismas janga hang ni ha friends. Ngin se kendo pat house namba thamai. Bye bye. Saya Syaksuk Baroh. Pas ngau bahawat klik dan subscribe channel janga like Terra Roots. Bye bye.